Artylli ki Ïing badon TuBerkmaishnong East Janta Hills District kila Ïing kong khat na kajing bamdu jong kading kabala pelu hakamit sing thoding jong katayo balala bat hakani kajing ja uwe ubriu ulamansau Katkum ka khubor pulit layathu bakani kajing pelu kalaja hakapo khat arbaji shitang mit bat ki Ïing ki belasha bamdu kidei jong ki armut shipara bakerteng kong diamond full sana bat kong beautiful sana Hakajing tokit ki pulit kilalap bakajing kemding jong kini ki Ïing kala sedang shwa na ka Ïing jong ka kong diamond full bat ka daw ka de na kajing thut jong ka boarding electric Ginong shong shinong ki suba juru bakani kajing plu kala bandai na kajing thut jong transformer hakani ka shinong ubadan duna ya ka shipo mitar kajing jingai na kini ki Ïing ba plu Kading kalayok ban bamdu ikini ki Ïing da kajing bethai sa katendong le ershet jing shet jong ka kong beautiful sana hadu bakading kala bam lut ya barok ki jing don jing em hakini ki Ïing bakan thup ya kapisa ka ba arlak tam bat hinyau tula kakser Ki pulit ki yathu bahakani ka jingja uwe ubriu ubakateng azol sana ulam mensau balapen kit ya usha Jowa Civil Hospital Yalong banyo jing sumar Ki pulit kala register case halo kani ki jingja bat ka jing tokit menta kala ya chakhaman